Lapanha perdana ya kelimpung yeleka jong ka Platinum Jubilee Football Tournament ahrajar arpuar mendaga sengi ka Platinum kumai wing. Haga ni sengi lawan banyadan lem rekap da uba VJK kenta kumukong san uba Arwi Dakar rang bak sinong lumya blood Pastor Mirthong Vice President ke Nongkhyriem Sports and Cultural Club kinong kitkam jong ke Nongkhyriem Sports and Cultural Club dipat ba ki lawan bansaki yak ni ke jengi yeleka haga ni sengi. Ke Pohktieh kalalong ke 6 ladu hakaliang jong kikintai hadirin bakla pelim no ya ke umpling da saugu lalai. Ke Nongkhyriem kalalong ke 6 ladu hakaliang sinrang hadirin bakla pelim no ya ke madan rating da lai go lakuai. Nah, 2019 la wanra kaniga sport policy kadedang hai kini kiski bangi yo skois pangka sport policy ka ba la pembi pai ba nga ngo ba kadega ige ka ba baha ba kale ka sarkar kalong ige ka basni ba ban shukudukti be linter nga so thu ba ka jingduna jong state ka jangi ba ngimdan ki infrastructure ki ba biang mentang iyo kat Northeast Olympic Games nei Northeast Olympic Games nei ni ngimdan lagi jongki athletic track ru nasi ni haban penun kam ya ni ka Sports Authority of India kemudian ke stadium lagi ke complex ke jongki kemudian ponihu te susu kidan kiwi ki infrastructure ki ngidi bandon ki balan ngiladi ban develop sanpus na mila yo ek state la jong ring tempo ya no nasi ke basusi ban yo so ruba na po Meghalaya hadu menta banong bakin kin represent ya ka re India juni po ki Olympic Games Commonwealth Games barki ki games ki balong ki bakam kraw internationally input poi silu kata katong handai nga ong yapi kamdai ke bangindo jingkarmen nasi ke kanu ka it's never late man start ke nasi wai na phiru ki na plan jong phi ki players nasi ha kawi kasi lada pia long hi ki belong self discipline ki belong discipline dia ha kani ka jila kai football nasi pia poi shakmat man represent ya ka state jong ki discipline bapher te khamta mi ka football hi ka de ka passion je kinong jong ka ki jai beli jongi ni don kan ke jingi te ka football
what ngar ngai pala de football re habong pat physical activity pat lese ngamdan kata kamen ti nga hakani ka por nga kwa banong ru khindiat ba kadan kata ka jingterwa ha po Supreme Court ba ya ka sports in pelong no ka physical literacy Nilai ka team ka buan baar bat ka team buan kong lano sebahi nakaliang chief guest jangi ni ka por iba VJ ke kinta to gini ai ka jengtapti ka bajur nakaliang chief guest ibla irap sisya yang ini cash prize yang kini ki team ki jangi ni ka por to teachers Nongkhyriem ya ka senang Nongkhyriem ka balong ladu hakani ka platinum Jubilee football tai jing thapti to kan ban priang lang uni medal nakti jong I gasawana kani sni ba RV dakhar berkumpulan tu ipi kini ka award lai nakaliang Vikash hardware thì cũng chưa tôi đi rú ki award ki ba lai yo priang mene ngan chupan kan mau ngam yo ban kren kalong best player award mene la ai no senyang na iba RV dakhar thì ka best goalkeeper ru la ai nakaliang ka jogi thì ka juga poru ya ka award top scorer la sam nakalong yeng jongi lam jamu bat ka family jongi bat ka man the match la ai hi kum jo na I Ricky Nelson lingdo bat ka long yeng jongi tong ni ai ka jingthapti ka bajur ya kini ki lamba bakilong yeng ki pelayan nos yang habide bakini ki trophy ki ba ngila ai hakani ka singi